Hap ban sngew jaiñ noh u Kylian Mbappe na kane ka Euro jong mynta u snem. Thep u Lamine Yamal ïa ka kol kaba itynnad bha ha kane ka jingïalehkai. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Kumba la batai shakhmat ha ki video kiba la dep, ka Spain ka lah ban pynlem ïa ka France ha kane ka jingïalehkai semi final. Kumta hi ka la jia shisha ha kane ka jingïalehkai. Ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka France ha kane ka jingïalehkai. Namar ka Spain hi ka lah ban ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai jong ka Euro, naduh ba sdang haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ha kane ka jingïalehkai, u Lamine Yamal, uba long u rangïalehkai uba dang 19 snem jong ka Spain, u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba itynnad bha ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka long ka jingïalehkai kaba itynnad bha haduh katta katta. Namar dei ka France kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 8 lyngba u Kolo Muani. Kane ka kol jong ka France kam shym la pynduh mynsiem ïa ka Spain ha kane ka jingïalehkai. Namar ha kane ka jingïalehkai, ka Spain ka la pyni ha khmat jong ka France ba ka long ka ri kaba tbit bha ban ïalehkai ha kane ka Euro jong mynta u snem. Bad dei ha ka minit kaba 21, ka Spain ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Lamine Yamal. Bad ka dei ruh ka kol kaba itynnad bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba u Lamine Yamal u la kharwit ïa ka bol nabar jong ka area kol. Bad ka bol ka la leit dei tiak ha u dieng kol, bad jlang ka la rung noh shapoh jong ka kol. Bad tang 4 minit hadien jong kane ka kol, ka Spain ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Dani Olmo ha ka minit kaba 25. Bad haduh ban da kut ka last step, ka Spain ka la tam ïa ka France da 2 la 1 ha kane ka jingïalehkai. Bad haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka France ka la pyrshang katba lah ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Spain. Pynban ka jingpyrshang ka jong ka ka long lehnohei, namar kam lah ban pynpra ïa ki kynroh kiba skhem jong ka Spain. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka France da 2 la 1 ha kane ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka nam jop, ka Spain ka la ïoh ban rung sha ka final ha kane ka Euro 2024. Katba ka France pat ka la hap ban leit phai ïeng noh na kane ka Euro jong mynta u snem 2024 ha ka semi final. Bad mynta ka Spain ka dang ap ïa ka England lane ka Netherlands ba kan ïakhun final ha ka 15 tarik jong mynta u bnai. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.